khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka 5 tarik u bnai Jylliew 2021, ka Dorbar Shnong Mawlai Phutmuri ka la ai jingïarap ïa ki ASHA da ki marbam bad da ka pisa kum ka dak ka jingsngewnguh ïa ka jingtrei shitom ka jong ki miet la bad sngi ban ïarap ïa ki nongshong shnong, khamtam ha kum kane ka por ba u khñiang jingpang COVID-19 u la saphriang stet haduh katta katta. Kumba ka long mynta, wat la kine ki ASHA ki la trei shitom haduh katta katta, namar ba ki long ruh ki nongtrei kiba ha khmat eh jong ka tnat ka koit ka khiah, hynrei haduh mynta kim pat shym la ïoh jingïarap ei ei ruh em na ka sorkar. Mynshem snem ruh ki la trei shitom bha, bad mynta lei ka kham jur ka jingtrei ka jong ki, la isynei shisha. Bad ha kane ka por ngi buh ruh ïa ka jingkyntu ïa ka sorkar ba kan leh ei ei na ka bynta jong ki. Namar kumba ngi la ïoh jingtip ba long ba la nga phra bnai ei ei mynta ki khlem ïoh kano kano ka incentives na ka government. Bad la shu pyntrei ïa ki kum ki masi lur hapoh ka lyngkha, hynrei katba ki khlem ai jingïarap ei ei ruh em. Te na ka liang jong ka Dorbar Shnong Mawlai Phutmuri hi ngi buh ka jingkyntu ïa ka sorkar ba sngewbha ban leh ei ei ïa ki ASHA ha baroh ki jylla jong ngi, namar ba kine ki dei ki frontliners kiba trei shitom sngi la bad miet ban beh, ban wad, contact tracing, ban leh nadong sdong ïa kine ki briew kiba ïoh jingpang ïa kane ka khlam COVID-19. Te na ka liang jong ka Dorbar Shnong jong ngi, ngi la ïa mynjur lang da ka komiti hi baroh khoit ba ïa mynta ka sien ngin ai jingïarap ïa ki mar mar 5000 tyngka bad u khaw, u dai, shini, than, kiad, umphniang bad slasha. Te kane kan long ka jingïarap na ka bynta jong ki bapli kynrad mynta, mo ong mynne phra bnai ki khlem ïoh kano kano ka incentive na ka government. Te na ka liang jong ka Dorbar Shnong ngi shim ïa kane ka sienjam ba tang ba kin lait na ka ïap thngan. Namar ba ka trei shitom ba ka ïap thngan te ka mut ka poi sha khla ba ïing ka sem jong ki ruh. Te ngin ai katba mon, ngin leh katba mon, hynrei ngi ngim ju sngew ei ei, namar haba ka shnong ka la jied naduh ba sdang, ngi kloi ban trei bad ngim ju khmih lynti hi ruh ïa ka pisa. Tang da ka jingduwai jong ki nongshong shnong haba ngi ïaid ha lynti syngkien, ki ong ïa ngi, ngi isynei ïa phi ba phi ïa ïaid, hynrei baroh khoit ki shong ha ki ïing ki sem, hynrei ma phi phi hap ban ïa mih. Te tang da ka jingduwai ki nongshong shnong ngi dap ngi biang, ngi shait ngi khlaiñ. Nga ai khublei ïa ka shnong Phutmuri hi baroh kawei. Namar ki don ki longkmie kiba isynei ïa ngi, ki phah wan ha ki ïing ki sem jong ki, ki ai jingïarap ïa ngi. Ngim lah ban klet ïa ki ruh. Wat la da ngi ïaid, hynrei ngi don bun ki jingeh, hynrei ki nongshong shnong ki la, khamtam ki longkmie, ki isynei ïa ngi na ka por sha ka por, ki ong wat la ngim don ei ei ban ai, hynrei ngi buh tang da ka jingduwai. Khublei shibun ïa ka komiti shnong kaba man u snem ka ai jingïarap ïa ngi. Na ka por sha ka por ngim lah hi ruh ban siew kylliang. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong hangne ba ngin ïa ïatrei ryngkat ryngkat bad phi ka komiti shnong ba ngin lah ban jop ïa une u khñiang jingpang.